Haga jingilekai ICC World Cup T20 apeng ke India Persia ya ke Bangladesh. Kani kadai ke jingilekai ke bakungsan na benta ke Bangladesh bat kumjuru na ke benta ke India ban yorung sya ke semi final. Haga ke jingilekai ke Bangladesh kala job ya ke tos bat kala jet ban bol nengkong. Haga palitit jong kari India kinong tit kmat jong kari India kilala banilek kai bah haga ba KL Rahul ulala ban kamai hadu san peu runs na kilai peu balls. Henry u kapten jong kari India u Rohit Sharma klaim la banilek kai bah hakane ka sngi ulala ban kamai tang runs na ki balls. Virat Kohli saisin ulai lek kai bah Hadien bau klaim la banilek kai bah Persia ya ka South Africa agar ke jingilek kai ulala ban kamai hadu riu peu sau runs naki sau peu sau ball layo sau teliki force bat kawai ka 6 bat kade ke sin ka balai bau Virat Kohli un kamai san peu hakane ka tournament. Surya Kumar Yadav ulala ban kamai lai peu runs naki kan riu ball. Hardik Pandya ulala ban kamai tang san runs naki riu balls. Danish Karthik wicket keeper jogari India ulala ban kamai nyau run naki san ball. Azhar Patel nyau runs naki riu ball. Ashwin kat lai run naki riu balls. But uyo ka way ka force but ka way ka 6. Hawakut ka peu over kari India galala ban kamai hadu shispa peu sau runs but hab riu wicket. Nagalayang ki bowling jong ka Bangladesh Hassan Mahmud ulai lek kai bha ulayo hadu live wickets naki sau over. But kapten jong ka Bangladesh Shakib Al Hasan ulayo wickets naki sau over. Ka target na benta ka Bangladesh kalong shispa peu san runs naki shispa peu balls. Hagapalitit jong ka Bangladesh kinong tit kmat jong ka Bangladesh kilala banilek kai bha hagaba kilala ban kamai hadu riu peu runs ki claim out Henry haga over ka bah nyau uslap ulawan ban pentut ya kana jiglek kai hapeng ka India Persia ya ka Bangladesh bat kana jingwan hap jong slap kala penyo mensim ya ka Bangladesh bakan job ya kana jiglek kai hagaba kala tam lupa ya ka India. Hadin baga jing hap slap kala sange kinong penya jong kana jiglek kai kila pendon kam da ka DLS method bat kila hap ban penduna naka peu over syaka country overs but ka target na benda ka Bangladesh kalong shispa san peu runs Desh kadon kam kumba peu san run naki san peu sau ball bakan job Persia ya ka India. Henry Hadien ka jing sedang biang jong ka jingelekai India kalala ban penhap ya ka wicket ka beningkong jong ka Bangladesh Linton da leng ba ka run out ka balakawang da KL Rahul. Hagaba Linton das ulala ban kamai hadu riu peu runs naki penyo balls ulayo nyau teliki force but lai teliki 6 Ushanto ulala ban kamai peu way runs naki peu san ball kapten jong ka Bangladesh Shakib Al Hasan ulala ban kamai kat lai runs naki kat balls Hussein ulala ban kamai lai runs naki san ball Ali ulala ban kamai shiron naki lai balls Hassan wicket keeper joga Bangladesh ulala ban kamai peu san run naki kat sau ball habakut ka country overs ka Bangladesh kalala ban kamai shispa sau peu san runs ban hab riu wicket kaliang ski bowlings jong kai bhabyang hakabaw layo ban kur wickets naki sau over but day player ubuan haka kerdan ka baar aga jingyo ban kur bun wicket haka ni ka World Cup hakabaw layo ban kur hadu wicket Hardik Pandya layo ban kur wickets naki lie over habukut kani ka jinglekai ka India kalala ban Pynliem ya ka Bangladesh da sun runs lengba ka DLS method but lengba kani jing job ka India ka don hakli du jong ka mid ya ken point haka group 2 haka kalayo riu points naki sound teli jinglekai but ka don kam satang si point ban yorung sya ka semi final Henry lada ka Pakistan kalah ban Pynliem ya ka Bangladesh haka jinglekai ka bakhadu ka jongka ka India kalayo ban Rung lupa sya ka semi final na ka group 2